Yero try haga nega por nga ango ublay nengkong haga bangala banya share ya ka ktin ka jo ublay lengba kane ka channel bad ngai khoblay ya phi baro kinong page kinong snap lengba kane ka channel haga kerteng ka jong try jesu lada pi nang dai ka sin ka banengkong ma phi page ikane ka channel subha subscribe ikane ka channel phi nyo shu ki wepat ki video ki rangwan hadin Bat nga skobat ay kublay ya baro ki loki jor ki beshem ya kani ka video haga kerteng ga jong try Jesus Christ te ka subject ka banga ko bani kran bet pi haga na ga por ka long spang kumnong in le haba ka one ka revival lani kumnong in le haga ba mensim ko joblay utray lani ka don ka jingki ba kanja mensim haga balang lani haga jingem ka jingi shimet di kay ka bangi deban le nikong ngi so ngu yo blay ba ka don ka jingki bat haman na ka jingki o blay unyo ka buram di haga ni ka por ngin let ben puli ba de nama don sibun kay ka ba pi laban lengo haba jia ki revival ki briu ki laban kelon hamadan ki briu ki laban ya tulupa ki briu ki la ya ka ban riki Kibriu kila ban krena ki tulik ki batamai. Kibriu kila ban yakendo shibun ki la niki ai ki san ki ba per. Naga ka daw kolong ka don kam ya pi ka don kam yangi pat barolang bangin shek bahana ka tin ka jong blay kenang ba ngin la ban pen bej ya ki bala ban shong per. Kaktin ka joblay ka ongkom ni ngan pulin na ka shiti benengkong ka jong uyonis kalanong ka basaw ka dukot ka benengkong ter ka ongkom ni ko hebe iye wat nget ya ki mensim baro henry to pinten jo yit ya kita ki mensim laki long ne em no blay na basibun ki no itulupa balam ler ki let mi no ashika pertay dakani pi itu yo to mensim blay ka mensim baro ka pla yo Jesus Christ Bolwan na gado kalong na oblay. Bat ka mensim barok ka bampla yo Jesu kam long na oblay. Di ka ni kalong kata ka mensim jong unong yela persya yo Chris. Tingi osngaw ka ni ka por ka tin ka joblay ka ong ba ko heba iye wat nget ye ki mensim baro. Henry de tenju yit ye kita ki mensim laki long ni em na oblay. Haba don ka jingki ba kanya mensim. Haka balang lani haka nugo no jaka ni don kam menta pade ban tenju ni ko ngai ngalaban ong ba ngin tenju ye ke baro katkum ka ktin ka joblay katkum ka ktin ka joblay ka jingi kai jo ni ka ktin joblay ka bangi don ka way bag way ka jingki ka way bag way ka jing turay ngin haban pek ngaban kami ka bakum ka ktin ka joblay hangni wa unu absol yonis Bato iya ka nega shiti ko hebe iya wat nget iya mensim baro nomor bun ki mensim a per kilaban wan kilaban set syukoru tenrei wang wat nget iya mensim baro henry to tenju yit iya kita mensim laki long ni em no belai bat upat tenju hang ni kawai ka benta bat kata ka dega dokhat ga baar wang dakani pin itu yo mensim belai Bari yo no mensim wepat pilaban itu nang ni. Bangka mensim baro ka bapla yo Jesus Christ balwan ha ka do kalong now blay. Kladon ka way ka jingki mensim ha way ka jeka. But kila khot nga bangan ya doilem na ka banta jongki. But had kapor ka banga doilem na ka banta jongki nga ong yigitu kiba lakalon haban madan. Kiba kesat kumni kumtai ngong ki ong Jesu te lada kilat ban ong Jesu kamut umensim bakho joblay udon ha to kejaka udon ha ka don jongki nri don pade habang ong to ong Jesu nri kim tre ban ong te haba kim tre ban ong kimlat setia ban ong Jesu ka sentur ka jongki na ka daw haban duwai shuanam da jongki ba kan syong bet ka donut ka jongki But hadin bakila kam mol hadin bangila duai ngila be ikino ki jong shong per kom ta ki sala ban laj ban ong Jesu
anda kila laj ben ong Jesu nambaga kerteng Jesu ke kerteng ke badon bor hadu kada kata te kita ki beri ke nyolai te hang ni wong ba tenju hang ni kanu kono ka mensim ke pla yo Jesu Christ balawan ha kado kalong noble hendai kanu kono ka mensim ka bom pla kemut ke bom ong setia yo Jesu Kabam pelai ke kerteng ke jong Jesu, kabam keren ya ke kerteng ke jong Jesu. Kata ke mensim kadai na wepat. Kalau bende na syaitan, kalau bende na kanu kanu ke jingki. Tengi haban penbet ya kata haban duai, ban syampang ke ne ke jingki hang ni. Don ki bayu do mensim aku hidup unrai ki empat la nama ki telot palat nama ki laklon badan ki don pat ki mdei se ki don na pertai ke mensim jong ki kala mi na ka met jong ki ka le cek ke wepat ke jaka te kim la ban kren kata por henry hadin ko makatu kat ni lawan ha kajing tibreu ki laj ban kren be ke kerteng ka jong Jesu te kata long ko we ke benta ka bangi ban cek ka bangi ban khmi bha la ki ne ki ba ki o mensim ki don em ya ka bor ya ban kren ya ka kerteng ka jong Jesu te kata long ko we bangin bats kem ai ba ka we ke mensim ke badon ke jingki kadai ban penan buram ia ka kerteng ka jong Jesu tungan pai menta ia kata ka benta ba kadai ban penan buram ia kerteng ka jong Jesu ni sheme kata na ka gospel yu anes kalau ba khat riu bat ka ne ga de khot ka ba khat lai ter kongkum ni henry and lawan ma u men sim ka jing shisha ken unya lam ye phi sha ka jing shisha baro namar unam kren la de henry ke ru kat ba u yo sngew un kren berpen pau pi ya ke ro ke bansawan un penan buram yenga na ba un shim na ka jonga ber un pen pau ha pi os ngong ta ba and the one woman sim khoj woman sim jonga jing shisha woman sim ka ba utraje sulakular ka bangi sat ong woman sim ka jing kular haba wan ma u long un hikaya pi ke baro nangta un penken mau ye pi ke baro un kren ye ka jing shisha un penshaya pi ka jing shisha bad long ba unam kren la di henry ke baro kat ka ba un yo sngew mun yo sngew no Jesu yo sngew no blai ba pa un men se ma khoj uan pen pau haki nangta shu long ba unam kren la di henry ya ka ba un yo sngew un kren ba un pen pau pi ke bansawan nang ta do khol bakhat saong un punan buram yenga na bon shiem na ka jonga ba un pen pau hafi uni men se me khu jong oblay ka jing trei jo men se me khu jong oblay ka long ba unum shiem na la di hen un shiem be na ka ba Jesu la kren kat kum ka tin ka jo oblay un shiem hi nang ni na ka tin ka jo oblay ba un sa pen pau hakita ki shakri ka jong o laki deki kena la deki samla la deki rangba habau tray mu mensim ka jing sijeken un sim nang ne na ka tin ka jo blai bot un pen pau haki ke ban sawan but nalo kata badi long unam keren la de un sim na ka jong Jesu nang ta Jesu un penan buram un pendan buram yau Jesu namar blai namar usim no Jesu te dena kata kata ko long ba kuma om ne ba utah ubreu kata gabreu ke balat ban ong Jesu kata ga de no blai ka ba penan buram yo Jesu kim de penan buram yela de hare ba penan buram yo Jesu komta kata ka mensim ka de no blai te nata Jesu ban sem ga jing trei ga jo man sem khoj ngin le ha ka chiti saki nong koren pi ha ba man sem khoj jong blai utrei kiron khandai tli ki jing ai kane ke benta balai bang ko ban kren na de por khandai tli ki jing ai ngin sem hang ni chiti ban kong sinang koren lenong ka ba khat ar ngan sedang na ka de khot ka ba pra ter kong kum ni namar hawai la sam domen sim ye ka tin ka jing pen start hawai ka tin ka jing pen tip ka ba kumu ju men sim hawai pat ka jingai da ju men sim hawai pat ki bor ban pen khia da ju men sim hawai pat ka ba trei ki kamba hawai pat ki jing thulupa hawai pat ki jing pen pher ke men sim hawai pat ki thli ba bun jai hawai pat ka ba batai ya ki thule kini ki de khandai tli ki jing ai ju men sim khoj nadu ka ne ka tin ka jing pen start
wei kata ar ka de tin ka jing pentep lai ka jingej sao ka keyboard ban pen khia san ka batre ki kamba riu ka jing thulupa nyeu ka jing peneper ke ben sim pra ki thulik ba bunjaj bat khandai ka babatai ya ki thulik pikini de khandai tuli ki jing ai man smakhoi ngakwa bani tu ya phi ba haba phi diang man smakhoi haka no ko por kine ki dak lane kine ki jing ai man smakhoi kinyo ban wan ringka dat phi phila bani yo ka wei na ki lane phi la bani yo ar na ki sa check ba na ka tin ka jong blai ka ta ka long ka jing trei jo man smakhoi kidon khandai tuli ki jing ai nolo ka ta badi pin sa check hadina but pade karwan sa ki khandai tuli ki so jong man smakhoi te kum kita ki ege pin test na ka tin ka jong blai klem ka tin jong blai pinam la setia iya ka bat itu henre ba pidon ka tin ka jong blai pini thu biang biang iya ka jing trei la ne ka jing khi ha ka por ka ba yo revival la ne ka por ka ba don ka jing khi ba kan jaman sim ka de ka jing khi ka ba kumno la da pio i ba ka don ka no ko ka jing shong per pila ban duai ha ka kerteng ka jong jisu pila ban duai kumba jisu ong kumno hang to ka gospel ka jong marcos khat riu ka nang khat nyeu khat phra ki khot ong ha ka kerteng ka jonga kine be no gi ksut kin kran ki thli ki ba thamai la kin ra nang ta kin ra no igi besen nang ta kin di e ka penyap kan pan sniu ki ken kin bu gi ti he gi pang bat kita kin khia pit nama kata ka de ha ka kerteng ka jong jisu ki barok kin sa shong bet ki barok kin ong ki bet te phi haban duai ha ka kerteng ka jong jisu da ka jinget da ka jing slur badak ba ma phi dala de phi long briu bala pen kentang ba yela ka jong ka jing em kata long ka wei ka bang ko an ai jing bod ka ne ka por ha ka bakum ka ne ka ba ki babun ki jaka ngi i ba ka don ka jing ki ye ka revival ka don ka jing ki jo man sim bat nga sungu si ban e ba ka don ka jing ki kum tan rei ka don kam sa ka wei ka long ba ya kinong duai la ne kinong yes lokum ki counselor ka bah sibun ba phin don ye tin jom lai bin zo thu ba khanang ba phin la ban duai lem do kum ta la ki sa ko da ka jing ha ka jing yo man sim ba bakla kitu ki khna ki yo jing sitom te nam kata la dam don ba duai ki nam lait na kata kan simpor ye ki ban lait mo kan simpor ye ki ban lait te ka bah kan kin don ki nong duai la ki don ki nong duai ki ba klan ki ba don bor ha ka teng jong Jesus Christ kitu ki eke barok ki long ki ba bai kam de ka ba ublai i ela jong ki brio kam de setia ka ba jenjar mo kam de ka ba bat ngimdon kaman shifting ublai i ela jong ki brio baru kuat ban kerkhui lagi jong ki brio ku ban ai ka ya ka jinglong jajai ha ka jing em ka jong ki ndai ban ki klomat palat nrei ka long jajai pitip nam tin joblai ka ong men sim ba khu joblai men sim jong jing tu lupa udon ha po ka bor jong kin nong yetu lupa pida puli nang ni naga city beneng kong check nong koren na no ba khat sao kidi de khot nadu ka de khot ka ba life away ter sine shrum ton puli life ar namar ki men sim kinong yetu lupa kilong hapo ka bor kinong yetu lupa namar ublai umlong ublai ka jing kiwen henre ka jing suken kumba hakita ki balang ki khoj baro te hangning ka Bible ka kren ba umen sim jong kin nong ye tulupa kamu men sim khoj ba ki ha ka to ka jeka umen sim khoj jong blai kumala kular ong ba ha kidagi singan tekno umen sim khoj halor ka do baro kon samla kin tulupa ki temen kin post new kum dar ter kum ta uni umen sim khoj udon ha po ka bor kin nong ye tulupa ha po ka bor kin nong ye tulupa te kadeben long ru ka ba jajai long ublai de umen sim jong ka jing kiwen handai long ka jing suken kamut ka jing jajai piadu kata kam dei setia banga khang ka jing ki handai ka long ba ka jing ki kadeben long ka ba be ki be tulupa kin tulupa be ki ba kren klik be ki ba yo jing pen pau be ya kata mele handai ki ne barok ki long da ka ba itnat ba te nama kata ublai na kerkhuye phi pinsa penan kami kini ka ba pios ngau ngej kem ka long ka jingker khuye phi baro to ne duai ne por haswa bangan penkut ko pa jingi ba beneng wan khamat jome ha ka kerteng ga jong Jesu nama ka don ka jingki atrai ha ka lengi jeka
ke revival go try Jesus be e nama ka tanga duai go try hapdeng ni ka por go try ki shakri ka jame ki counselor go try bet ki bri go jame ke bai yerak lemban duai go try Jesus ban page ban kemi go try ye ki bengen go try ke badan ka jingki na duai men ai ka jing start ke jam pang go try men sim ko jame lor ka bet ki a try Jesus but a try Jesus be e ai ba ka jing ki ka badai nami go try kena ki bor ba shisha go try henry la don ka no ka ba pher go try ai ba ka ta kan lek no ka dengu Jesus Christ ba Nazareth don ka bor ka kertenga jangu Jesus Christ ai ki break kan yo ka jing plat ai ki break kan yo ka jing ye ka jing try human sem ko jame kan try ba ki lo renti go try Jesus blay ba don bor ban sen shar man la ka balang go try Jesus kan long sya ka jing kerku kan jingem batmai ka jing pen ki batmai ye ki balang bakin yo atrai ye kan ka jing ki jo man sema khoj ablai jonga kerku ye ki ablai haga kertenga jongo Jesus Christ nga duai nga pana ga ne ka por ai ka bor ka jeme ka balang ablai haga tango Jesus amen amen